Rnai, ai tu phone ai kan ïa lut GB ni kan. Te ai pa ko tu lut cha. Te ai kan ïong phi te ai tu phone na am. Ho ngan em kam te nang khen khen hoi na. Hi ai ni khen to. Ai ma khon ma. Dei le ai tu khon khlei no pho tang pa ai ïa to sa ka na te. Wa dang em kam ga Lucia dang thoh notes ka sibit. Ha khon ni ha ka. Bai, ai phone nga thoh assignment na. Akan, ong ba thoh assignment? Oh. Oh, te mynta dep kata ai biang jingam akan. To bai. Ba, em belan dir mut ka pat ni film. Em belan dir ah. Da kut ma? Da 100%. Eh, tu phone pha na? Nga chitai cha ka Lucia ka dang thoh assignment ka. An assignment, assignment work ra. Da lem da ka. Da lem ka da. Man phi kam noi te dang thoh assignment ka peri le, le pha di him ka da phone. Le pha di him ka dang thoh assignment ka le. Nga sna do ka te ka thoh assignment, assignment work. Dep ka si snem snem. Phi tip phi kam re phi wan. Thaw dei kam hi ka peli ta. Nga dep ka snem snem. Dong pel warau re pel. Phi snem thoh dei phi ka ong phi le. Kam nu le ita. Thoh dong phar wa ka. Ai tu phone ni ong pa. Ïa na thoh assignment no, bym step da submit. Ai smart ong pa. Na thoh assignment no, dei lai ha sta ai pha sibet dep no. Bym step da submit. Dang bun ka nga. Pa, ai ka ra. Ha? Ai ka ra. Ai ka ra? Ha cha tu khon, la hem nga, peit pyn sai sai work ko. Assignment sai work. Mai apa di ara. Mane ki pha pan num bam e pha? Ha? Buddha ba. Buddha ba? Ye ne, bas assignment ora sine. Man tu ora ora le. Tori pha thin mim bau. Me pha thin here. Na danga thin ham ye re. Het pethu tu assignment. Sna duk kethu ka assignment ai sai buat bet. Sisnem sisnem. Ham chok akhei era re kana em hoi ni ye. Lo thok pha. Pha pan hi no lo but. Tu sap tu. Haka, mai pyrsa assignment re, haka. Hi, mani le lihim bika tu phone? Ha? Harong tu assignment ka le? Assignment ka re ka re. Assignment, assignment. Snem, snem. Hi, phi na da wara wara na le beng sang pika. Hawa dei kam u thoh ka le pele. Mani le ka ni ni sang. Od yong ni bhar kom man phi na. Dura arsa pika i le. Ayo. Poi poi ïong pelet pelet thoh assignment. Pelet poi poi ïong pelet thoh ïa ïa. Tang lai ke ïoh bai. Hi, phi ha tang tip phi myntip. Tip phi wa thoh wa dam ka. Nga ne ïa ïong nga ne wa thoh ka peli ta. Phi kam nu tip phi te chu chrai beit ïa phi. Kam nu thoh ong noi kai kam. Tang ki ba hang hang ra. Hi, nga dang ngi hok phi. Kam ni na nga da sngew kot ka ni ïa chong kam ni ba ïa chrai. Ar sap phi ka tan nga sngew kujut ba mynsiem na mynda wa rai phi. Adap ki na. Nga ne dap khlem wa. Nga leh ni rukom leh phi arsap ara phi ka sa. Aste nga dap khlem na. Hawa ka khon ni phi da ka tu. Tor ma khon phi. Ka khon ka nga tor khon nga ni khon. Kata da yong ka pa da yong ka sa ong thok pa ka na ma. Nga ong pa ko. Phi ïa tu kular phi nus dang leh phi ïa de. Eh kular sa thok no. Sarang da. Weh. Kular pha dam ong kular. Bam ai la tang ai mo. Ngai pha no. Ai tu pun ktien. Kam jam ïa mrad ko. Tang nga u klam ïa jingskhiat ïa nong ne. Phi kam noi te rukom man phi. Hi nga da sngew kot ïa chong ïa chong phi te. Eh nga ïut chi ïut hei te. Hu da sngew kot ka. Dei, tenan. Ka pynura ra ko pi ho. Ebe bam tai khon da. E yo istu. Khon bru wat te. Ki smi ma yara ka te. Mar ka pa kum ri ko da nga mo roi. Kamno re Mina, te nga ni te sñiaw kwah la cheni. Kwah leh kali pha se, katu ka khon waheh pha te. Wan, wan ka pli cha nga ka dosia. Leh ot ko, ïa am pong ko sñiaw sih ko. Te jynjar pha ko chong mo se mi jai bam dih ka bang de ka re kamno re ki pa ko pynai te. Ani leh se nyu leh u pa ka ka, nga ïoh bia u ka ta. Te pha kam tong pha tang nga na khana nga na ta sa brai pha ka. He nga jingïoh ka na ta mia u ka sa. Ta tip ka ïoh li khana pynchoi mai te. Te nga na khana nga na ta sa to tnai dara te kam no mai. Nga ïoh katu mia wa sumar u ka ta. Haru abara pi ka ma bai ïa te ktien nga khana ta. Kam te sa nga long ai lai ma yong he ta kwah te bi jingskhiat ta. Pha la hap pait hi pho yong bai. Am kam ba pait pho te man. Tor sani bara pho se. Hap pait pho pha ne. Ïoh pho nong ïa ki ong pha te wa to nga sa kam rukom khana ka nong. Ong ko wa em pa yung thi u dam la suk ara. Lam la khmat u pa thi u thi ara. Te nga sñiaw rap ka mat. Ten ten de mut ki ka u thombor sa ki ka u khana. Hi, te na te mo sñiaw ïa ngait ar ka. Ïa wa si salon ga wa leh kam tu kam ni chrai bok ka nga leh mru ong sa. Te man ka ïa te jait na ar sñiaw ngait u man u hadok kat te u pa pyrnai. Man nga na ai te wan chini tong ïoh pait bani pho. Ne bha ka khon le to na wedang kam te budang beko. Te nga le ïoh ïoh ri khmat te pha le hap pait bani pho. Ïa ka le hor chini ïa ki pa ka le hap pait ïa pho pait lang he. Te ïoh tip pho jingskhiat hadien hadien. Nong. Mo kamno nga yong bei man na ka te sñiaw khi ka se kwah ïa chama pha. To bai ite tang wa em sñiaw ïa ngait hadok kat te u man pa pyrnai sa. Ite sa bai ong ïa phi. Te mo te kamni na. Man sñiaw suk wa man da ïoh ïa chama pha ne. Tong pha kam te pha ïa de sñiaw suk sñiaw kmen he te wen phi ma ïa te ngam te. Te kmen ïa te ïoh ber ai ka te te. Lusia ka da man am pa de ka pli da man ka kam khon swan. Te pha lo ma ïa ka ka te ong ni ki pa pha na. Ki le ïoh ma ïa ki ka sñiaw suk kam te. Nga le sñiaw hun ma sien man di chama pha. Te sñiaw suk wa to dei ma ïa phi ka sa. To bai to. Awa, wa ïaw ïaw chuk ka ta ma ïa ba u pli ta ma. Ta ka te sa ngat ka le, kyrmen ka le ma ïa wi ka. Ka wa ma ïa wi ka pyrnai. Te Lusia le jok ma ïa wi ka. Te kamni ne la ka liang yong nga, te man nga la ka dam rap bru her ka, ka dam ho her ka, ïa her ka, pyn ïa to o phe. Te da ngi ka mi la yong da chong ka dong nga, te la wen phi to tang chi bei chi khon chi pa phe. Te man ite wa ka man do o te kata da biang hi da ïoh chama pha. Te nga sulai o ma. To bai to. Te la li wan na to. To.